Kublai pi baro perlok kumtala de pi kwa bantet ia ke smartphone ka batan dor tam house nem arhajar arpon riu bat pi ngau thu bekla kanu ka phone ka batan dor bat ka ba bha pi confuse hangne nang ta pentikna ban pe ia kana video hadu ka bakut naman ta sngi ngan pen pau ngan pen shay pi ngan pen i pi ki phone ba tan dor tam jong snem arhajar arpon riu kiba paka bhana banta ka jingpenon kam kolum ki social media YouTube reels bad ki phone calls nungkong ngin ya kren shpang kamang tengka ka ba riu hadu nyau jar tengka ka phone ka ba ai dor tam hakne ka kerdan ka de ka phone Poco C series bad Redmi A series kane ka ai yangi ka screen ka ba he ka battery ka ba 1000 mAh ka WhatsApp Facebook bat YouTube ki yaj renti ka biang bha nak banta ki kemi ki pa ne ki nong banon kam ba man ka por la da phim le ya ki jing le kai kamut ki gaming ki ba he bat don kam tang pendon kam man kasni te kane ka phone budget ka long ka ba bha tam nang tapat ngina kran sha kamang tengka ka ba pra du kandai jar tengka ki jingjit hangne ki khamba shushu kum ka Motorola G lane ka Vivo Y hakne ka mang tengka ngi yo ka software ka ba khuit bat ka ba gem jingpen kala ya ka battery ka ba bha ka camera ka ba khamba khandiat ka phone ka kham tuna ka jing sange latpi de usamla pule lane thet ya ka smartphone ba nang kong jong phi kane ka range ka de ka jingchit ka ba shngai nang tapat ngina kran shapang ki phone ki ba shong dora padeng shpeu bar kan arjar ki ba long shisha ki ba tat dor hagne range phila ban pe ya ki core keyboard jong ka Realme Narzo Redmi Note bat ki Moto G5G series jimun toy ka 5G support ka jingpun pau ka ba gem ka ba khandai pheu SZ lane chis par pheu SZ ka battery ka ba klein katu kane ki jingle kai ki gaming kila ban long lar phi kwa ya ka phone ka ba la ban pensisya ya ka lawe te kane ka phone ba mang tengka ka long ka ba bhatam kumta plok khandet ka jing ai jing mu jonga pantikna ba phin pe bha ya kine ke shwa ba phin thit ya ka phone ka jing krishan 5G kamut ka 5G support battery amduna ya ka 1000 mAh 4GB lane 6GB ka RAM ka brand bala ban shania kamera pelat ya ka megapixel ka software bat ka jingpan bha kilong ki ba kongsan kan mau ya kata kumta pelok kine gide ki phone ba tan dor tam jong snem hajar phun ru menta ya thu agi comments ke kamang tengka jong phi ni hajar kandai jar ne khat ar hajar repeat sautanat ya ka video like ya ka share ya ka bat war klan ban subscribe ya ka channel na ban ta ki be pat ki video tag ki ba kum kine